Shi bynta ban pynkhreh ïa ka jingpdiang don burom ïa ka jingwan long briew jong U Trai Jisu Khrist na ka liang ka Dorbar Shnong Rongmasek, Ri Bhoi District, ha ryngkat bad ka jingtreilang ruh bad ka Rongmasek Tourism Development Society, ka la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka pre-Christmas celebration kaba shongkun, ha kaba la wan ban pynshit pynshngaiñ da u Bah A L Hek, Myntri ka tnat jong ka koit ka khiah, kum u kongsan, u Bah Jason Sawkmie Mawlong, MLA ka Umsning Constituency, ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong, ka Kong R M Kurbah, Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, u Bah Albinus Timung, Rangbah Shnong ka Rongmasek, lem bad kiwei kiwei ki riewpawkhmat ka thaiñ bad ki paidbah nongshong shnong. Lyngba kane ka jingrakhe ba la shim khia da ka Dorbar Shnong Rongmasek ha ryngkat bad ka tourism jong kane ka shnong kaba ju pynlong man la u snem, kane ka shnong kaba long ruh kawei na ki shnong kaba don ïa ki jaka kiba itynnad ha ka liang ka kam jngohkai pyrthei. Bad lyngba kane ka jingrakhe la pyni nam ruh ïa ki jingdon jingem kiba kynthup naduh ka culture tynrai, ka rukom thaiñ rukom thier jaiñ tynrai jong ki longkmie, ka jingpyni nam ïa ki riam tynrai, la pyni phuh iphieng ruh ïa kane ka jingrakhe da ki jingrwai jingshad bad ka fashion show ba la shim bynta da ki khun samla jong ka shnong Rongmasek, bad la pynkut pat ïa kane ka jingrakhe da kaba ot ïa u cake Christmas da u kongsan. Sha kawei pat ka jaka, te nga ai khublei ïa phi baroh ba ngi long ki nongshong shnong kiba bha, ki nongshong shnong kiba khlieh ïa ka shnong ka thaw ka jong phi, bad ba ngin ïa roi ïa pa, ngin ïa shong suk shong saiñ. Te nga ai khublei Christmas ïa phi baroh, ai khublei ïa ki rangbah shnong kiba don hangne, bad ba la pynbiang ïa kane program baroh kawei, khublei shibun. Te khublei shibun phi ai nga ïa ka lad ba ngan don lang kane ka sngi kaba khuid. Te khublei don lang ki members, naduh ki longkmie, naduh president baroh hangne. Khublei shibun ïa ka por, Kong Teo. Te ki ba ïa bud, ki paralok, parajor, ki media. Lah ban jem kyrteng, nga shu ai khublei khyllung ïa phi baroh khoit. Kiba ju don na ka por sha ka por. Kaba nga leit ki function bapher bapher. Te nga ai khublei ruh ïa u Bah Lansias. Ba ju don lang. Bad iba ju ïa kit khia lang kane ka kam. Te ki longkmie, ki longkpa, kine ki hep ki barit, shynrang bad kynthei, bad khamtam ïa kito kiba la pyni ïa ka sap ka phong naduh mynne, kiba ïa rwai, kiba ïa shad hangto ki don, te kiba pyni ruh ïa ka tynrai jong lade. Namar kumba la kren mynne ha khmat i DC, i ong ba ngi la poi kata ka juk ba ngi la long westernized, ngi la peit palat shabar. Ngi donkam ka idea, namar ba dei ngim lei ba ngin klet ïa ka tynrai jong lade. Namar kata ka dei ka identity jong nga jong phi. That is our identity, ngi dei ban tip. Ngi ban bat skhem ïa kata. Namar lada ngi duh ïa ka tynrai jong lade, ngi duh ïa lade. Ngi duh. Namar ki ju ong ba ka pyrthei ka burom ïa phi lada phi tip ïa ka tynrai jong lade. Ka long kumta, ka pyrthei ka burom ïa phi. Ba ngan ong ïa phi ba nga la ïohi naduh mynne, shnong Rongmasek, ka sap ka phong kaba bun, phi kham pynleh noh ei. Bad ngan ong ïa phi, trei shitom, minot, ïaid shakhmat, kumba la kren mynne i Kong Eve iba la participate, i ai mynsiem ïa phi baroh khoit, lada phi bit ha ka shad ne ka tem ne kano kano, ïaid beit shakhmat. Da ka jingkyrshan na ïing na sem, ngeit ïa nga phin ïoh kheit uta u soh jong ka jingjop, u soh uba thiang. Te na ka liang jong nga, nga sngewthuh ba kum kine function ba ngin kren slem ruh, paidbah kim kwah. Ki kwah ban peit kiei ka function ba ka ïaid nangne shakhmat. Bad na ka liang jong nga, ngan shu ai khublei ïa phi baroh khoit, ka Christmas kaba suk ïa phi baroh khoit, ba phin ïaid ka lynti kaba beit, phin lait na kaei kaei ka jingsniew, na ka jingbam jingdih. Bad snem thymmai ruh, ba ki jingthmu jong phi, ki jingangnud jong phi kin urlong, bad phin nang ïoh ban peit u soh jong ka jingjop. Tang ita hi ha kane ka step, ha kane ka sngi, ka jingdon ryngkat jong nga bad phi kam dei kan sa kut tang, kan kut tang ha kane ka sngi. Ngi nang bteng na ka por sha ka por. Namar nga ong ïa phi ba kane ka thaiñ ka Rongmasek ka dei ka example, ka dei ka nuksa na bynta kiwei kiwei ki shnong. Chairman jong constituency, u samla uba dang dei u para, nga ai mynsiem ïa u ba dang dei ban trei shitom bun bha. Namar ba ha ka politics ban trei shitom phin ym lah ban poi shano shano. Te u samla uba trei shitom ba nga ngeit ruh ba dang ïai trei shitom khnang ba kan pynwanrah ka jingmyntoi ki bor ki khun samla, kynthei bad shynrang, shynrang bad khamtam ruh na ka bynta ka jingmyntoi jong ka constituency bad ka state hi baroh kawei. Ngan ym lah ban ai khublei kyrpang ïa i Rangbah Shnong, Bah Albinus. Bah Albinus, mynne i Bevan i la ong ba i dei briew ba smat ba sting haduh katta katta. Ïa kata nga lah ban pynshisha ba ngan kular ïa phi hangne. Nga dei briew ba khie 5 baje san shiteng ha ïing. Katba ngan khie ma nga nga la ïohi ïa i Bah Albinus la leh exercise ha phyllaw ïing bad sha surok la leit mareh kai step. Dang lah ma i ban khie step ban ïa nga ruh. Nga khie 5 baje san shiteng teng teng. I dei la dep leh kai exercise la dep mareh kylleng sawdong jong katu ka compound ïa phi shi don ryngkat bad nga. Te nga ai khublei ïa phi Bah Albinus, phi dei multitasking. Ba don ba ka long sa ba don bun bha ki sap. Ym dei tang da ka jinglong rangbah shnong jong phi. Phi long briew ba smat ba sting. Kine arngut ki pyni ïa ka jinglong tynrai bad ïa ka rukom im ba man ka sngi jong u longshuwa manshuwa jong u briew bad ka briew ha Rongmasek. U Alan Donald u pyni ba u shynrang Rongmasek u ju sngewtynnat ruh ban leit siat mrad. Katba i Anjita ba dei pyni ba ka kynthei ka long kaba support ïa la u shynrang. U Edward u pyni ba u briew Rongmasek ha ki por ba mynshuwa u ju sngewtynnat ruh ïa ka put ka tem. U Bah Juban u pyni ba u shynrang Rongmasek u long ruh uba smat ha ka rep ka riang. Katba i Lilimai ba dei pyni ba wat ki kynthei ruh ki smat ban leit tong dohkha.